Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ibang sabay pi Shiki Khubor hakimat bar hakabasdang nginya phashwa Shiki Khubor na Kylleng kibenta jongka Jylla. Ukertong shimet ubay kun ya kini ke election MBC uba proses di saukmi ula jau uman haba ukren haka common platform hamadan he ya kabala pelong da kador bash nang maulai put muri. Kini ke jingjau uman jong ba saukmi kedai haba ukren mau ya uwe di kirang ba uba nakash nang maulai put muri uba tebet ba put bisli. Sangot gisnar nong tuk arshaka kila syak kem haki pulit jong ka North Garo Hills District ha ka jingpan up shrip ha ka Tarik Rymphang arza apusan. Hadian baki pulit ka Masya Police Station Golpara Asan kila yok pediang ya ka jing ujor halo ka jing syak tuk arshaka. Lingba ka jing yok jing tip ka babanya na kita nak sentian ki pulit kila pelong ya ka jingpan up shrip hapok ka jing alam jong in charge ka Daina Dubi Police Outpost bat ki pulit ka Jylla Assam ha ka ba ki pulit kila yok banbat ya ka we ka tuk palsa ka badan yo number AS iwe pra ke laisau RR hawa kisi kador bashnong malai put muri ha ka Tarik Rymphang arza apusan kala pelong ya ka common platform ni kerensan ya tainya ha pring ki kertong ki banya kun ya ka election saka Khasi Hills Autonomous District Council ka ban salong ha ka Tarik Rymphang arza apusan. Hakani kerensan ya terkonia hapadengki hindungut kertong ki balami madan banyakun na maulai konstituensi hakani ngasngi la saki ba kidan tang sangut ki kertong ki balawan bane shimbenta ki bakenthop ki langut ki kertong independent kata uba PT saukme uba tebor lang pathau bat uba sebor lang lingdot nonglain uba wan seng jerwa na ka seng congress bat ka kong denila lingdot nonglain na ka parti BJP. Uba kelampoi, ye syakani kajingan terkonia, udah itang ukertong jangka Voice of the People Party, uba Edi Karungnu. Kerensan ya tainia, jangki kertong kibaya kun ya ke election syaka Khasi Hills Autonomous District Council na mau khar pentorum kra konstituensi. Bala pelong dak ador bar shnong wa indo. Haga Tarik Rymphang aza apusan. Kalami penban kajingan keren halor ka Article 371. Naki katu kat ni ki kertong kibaya shimmenta, haga ni kerensan penkesannya. Ki kertong ki balai shimenta hagni rinsan pin kesannya kila kedau ya ka jingdon kam ban pin klan ya ka 6 schedule but ya ka jingdon kam badi ban wan no ya ka article 371 ka jingkran halo ka trading license kuntubru ya ka issue di uranium ka jingada ya ki cloud ki betap ka khut ka suba kalong ka Khubor ka bapin kemen hadu kata-kata ya ki riunget jom ka balang Catholic hagni ka Jylla Meghalaya kamtami ki pa ublei haka briu nyautrap nyawasa. Hadian ba Pope Francis Ulathung, ya Reverend Father Bernard Lalu, ubalang Chancellor, but Parish Priest, Jongka Cathedral, Parish kum Auxiliary Bishop, Jongka Jylla niam ba Shillong. Ki Khubor na kaliki benta Jongkari. Inspector Jongka Tanat Pulit ha Belagavi District Jongka Karnataka, ulai ki Marway hi dakabara ya ka Medyap Jongkupa Hakmat Police Station. Ulong ba ka jingyap Jongkupa Jongu kadai nakadaw Jong Sub Inspector. Uniu Inspector Washuka Sadalagi Jongka Deva Durga Police Station Uladawa ba day pensitom ya Sub Inspector Jongka Harogiri Police Station Umalapa Pujari. Ula keno baki pulit kimshim na register case haloka jingsha sho ukpa jongu hendrei kila pensyong penban hathanan barok shisingi. Hendrei haga pojan mien ukpa jongu ula hiar ka BP bat kiyo ka shini bat ula klatno ha hospital. Ka Communist Party of India kalapen benada ka jingki habarok ka wekeri. Man persya ya kamang tingka jong ka sarkar pedeng bat kala keno bahag ni kamang tingka kala iben ya ka Jylla Tamil Nadu. Kiri khot jong ka CPI kin pelong da ka jingki bantang ya ki kopi jong ka budget. O Metro ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulalej banyak kendu ya Vice President Jongkari Ujak Deep Dhankar ha kanong ba Delhi kumjuru ulalej banyak kendu ya Chairman ka Tata Sons bat Tata Group banyak keren na kabenta kumno banwanra ya ki shlem sengkam sengjam ha Assam kenang baki samla kin yo kam yo jam. O Metro ba do kerin Narendra Modi lapen pau ya ka jingsngongo ya ki nong shong jong ka Delhi ki bala Punjab dan buram ya ka BJP ha kani ka kenti ka bamenta bar ula kular ba ka sarkar jong kan a ya ka jingshakri ka babhatam ha Delhi ka BJP kala yo ban kini no ya ka Borsen Shar na ka Aam Aadmi Party ka balabat ya ka Borsen Shar hadu khatsan snem kenti unang ilam jong ka Aam Aadmi Party ubadeiru menteri jong ba berim jong ka Delhi ula pediang ya ka jingsha rem jong ha kani ka election ha ukertong ka BJP Parvesh Verma bar ula pediang ru ya ka jingsha rem jong ka party jong ha kani ka election ka bamenta bar ula burom ya ka rai ki pat ba
but haka juga por ula ai kuble ya ka BJP ka balala ban le bha ka BJP kala job sau phongot tam ki MLA na ki nyau phauteli ki constituency but kani kala biangpura ban yaula kam sinsha bendapat ki Khubor na kaleng ki benta jong ka Pyrthei ka kunhun jong ki US Coast Guard kilalap ya keling sun ka Pyrthei ha Alaska bala pentikna babaro shiphongot ki badan ha keling sun kilayam kaling sun kabala Pyrthei kadi ka bami na yuna lakit ban let shanumi hendrei kala jalan tino hendrei kham hadien lalap bakala Pyrthei hasun ka Ministry of External Affairs jong ka Sarkar India kala khot hajar yaw acting high commissioner jong ka Bangladesh Muhammad Nurul Islam namar baki he Sarkar ka Bangladesh ki dangai beteng ban kentho persya ya ka India ka Bangladesh ka kren persya ya ka India da ka bakeno ba ka jingken tho jong ka menterang ba du berim jong ka tekari ka Sheikh Hasina halo ka jing sha pen pra ka yin jong pa jong ka u Sheikh Mujibur Rahman ka dei namar ka jingyo mesim na ka India unang sensyar ba kliru jong ka Iran wa Ali Khamenei ulong ba ka jingya kren pen bet ber ka United States kana mla satya ban weng ye ki sok dot bat kana mi sok satya ula kren ya kani hakapor ba ule ya kendu ye ki he shipai jong ka Iran ula kopru balada ka US kanut ban kata ya ka Iran kanam singap jar henriket pen ibor kala ka International Court of Justice kala penrem ya ka rajong President Donald Trump da ka ba tek kendon iki brio ki ba yarap ha ka jing tokit jong ka kun ka ICC kala ong ba kani ka jingne utram ka kata bha ya ka bor lai du jong ka kun ban ai ya ka jing bishar ka bahong ka ICC kala shim ya kani ka rai de hadien ba utram ula soy ya ka hukum mante kendon da ka bakhang ya ka pisa pilan ba ya ka visa jong kitu ki ba yarap ya ka ICC bat kumjuru ya ki ba yeng asem jongki ka jing kan at ha South Kivu province kala nang jur shu bat bun ba kinong shong shnong ki bala phet krat no na la yeng asem ka South Kivu province ka ka jaka ka ba yo ban group da ka Democratic Republic of the Congo ka Office for the Coordination of Humanitarian Affairs jong ka United Nation kala pentip ba kidan langut ki ba yap ha ka jing thei bom bat bun ki jing tei ki bala julo unong India wasong wasa ha America lo sha rai penrem da ka ba set pathok yu hadu arpusan snem kanthi namar ba bu ai kiat ba bu ai drugs ha ka por ba nya kali bat ka jing set ka kali ka ba nya ka long hadu shispa san phau kilometer ha ka shikanta Unong India bala tip kerteng kumu Amandeep Singh ula tenra ya arngut kinong yale kai tennis bat kilaya pasien using ula kubur hapo ing bishar bala le ya ka kampap kamsang bat usngau babi halo kani ka jingle jong u bat uloong bakadi ka hok jong ki bahayeng asem bakin bitar ya u using utreikum u project manager hakawi ka company ka batei ki jingte ki ba pher dikitu kilong Khubor hakimat madasi kuble